Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynkup burom ïa ki nongput nongtem, ki nongrwai nongsiaw ka jylla ha ka 14 tarik u Lber ha Hotel Marriott Shillong, ha ka jingdon lang u John Abraham, actor, bad u trai jong ka North East United Football Club kum u kongsan ba la shah khot kyrpang. Ha ka program ba kyrpang ba la jer kyrteng Meghalaya Grassroots Music Project Season 2, MGMP Season 2, la pynkup burom ïa ki nongput nongtem bad ki nongrwai kiba la pynnoh bha la 15 snem kynthih. Ha kane ka jingïalang la pynkup burom ïa ka Gracel Ropme, Tengnang Sangma, Starly Shullai, Felix Langstieh, Sinda Sangma, Amabel Susngi bad Desmond Rimiki Sun. La pyllait paidbah ïa ka kot The Songs of Our People ba la thoh da u Anurag Banerjee. Ha ka jingkren, u Myntri Rangbah u la ong ba lyngba ka MGMP Season 2 ka la kyntiew ïa ka jingïoh jingkot jong ki nongrwai, nongput nongtem sha ka 10 haduh 12,000 tyngka shisien tem. U la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la ïoh ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki nongput nongtem bad ki nongrwai nongsiaw ha ka jylla. U John Abraham u la ïaroh ïa ki mat ti jong ka sorkar Meghalaya kaba la plie ki lad ki lynti na ka bynta ki riew don sap ha ka jylla. U la kyntu ïa ki duhalia baroh da kaba ong, pynim pynneh ïa ki jingphohsniew jong phi, namar phi long kiba don bok ban ïoh ïa kine ki sap ki phong ba kyrpang ban pynkmen ïa ki paidbah. Ha ka por jong ngi ngim shym la ïoh kum kine ki lad ki lynti ban kyntiew ban btin lynti ha kane ka liang, u la ong.